Balai ki pulit kira biang ya kasonam syaka jaka baka penyap yau raja hajan ka ksyat wei saudang kublai shibun parlak uhlap pe ye video hakne ke channel ka bangi ai karteng kasi infotainment hadin ke jing tokit jong ki pulit la katto kan nesngi mentah ki pulit ki lara ya kasonam sasha jaka baka penyap yau raja Kibun kibru kiba ong balai ki don kam manra haba kalayatu bakala penyap jeu kabagong san na kamta jong ki pulit kadai bakin sngu thu syai kedar ya ka ei kabalaja ha katu kasngi namar lada shu batai ting ki jing batai kim syai de kumta ki don kam banra ya kini kinong le kam snu ha katu kasngi bakin batai da kata kasin kabaki kin sngu thu Hakar kom kabashai bha kumno kile yau raja tugasngi kumno kile jiwan tugasngi badba kijing batai jongki kin long kham shai lada poi sakajaka bakile yakane kam namar lada tang shubatai hakamra teng ki kim da shai bha te kumta ki bor jangka an kilara sakajaka baja kane ka jingjia khna bakir sngu thu Daka basyai bha ya kane ka kam te khuble shibun parlak ngesa kendu pat ha kwe ke video